ma nga ban ai jingshlur. Siaw siaw ha. Ka jingpule na kitab Genesis ka lynnong ba 28, ka dkhot kaba 10 haduh ba 22. Jakob u la mih na Beersheba bad u la leit shaphang Haran. Nda u la poi ha kawei ka jaka u la sam ïit hangta namar ba ka sngi ka la sep. U shim uwei u maw na kata ka jaka u la pynlong sngewkhlieh da u bad u la thiah hangta. Bad u la phohsniew ba don kawei ka jingkieng ba la pynïeng halor khyndew, bad ka kliar jong ka ka kot haduh bneng. Bad ha khmih ki angel U Blei ki ïakiew ïaher ha ka. Te ha khmih U Trai u la ïeng haneng jong ka bad u la ong, Nga long U Trai U Blei u Abraham u kpa jong phi, bad U Blei jong u Isak. Ïa ka ri ha kaba phi thiah ngan ai ha phi bad ha ki khun ki ksiew jong phi, bad ki khun ki ksiew jong phi kin sa bun kat u pumpum ka khyndew, bad phin sa saphriang kylleng shaduh sepngi bad shaduh mihngi, shaduh shathie bad shaduh shathie. Da phi bad da ki khun ki ksiew jong phi baroh ki bynriew ha sla pyrthei kin sa kyrkhu ïa lade. Ha khmih, nga don ryngkat bad phi, bad ngan sumar ïa phi kat shaba phi leit. Bad ngan pynphai biang ïa phi sha kane ka ri, naba ngan ym ïehnoh ïa phi haduh ba ngan da pyndep ïa kata kaba nga la kren ha phi. Nangta u Jakob u la kyndit na ka jingïohthiah jong u bad u la ong, Da shisha U Trai u don ha kane ka jaka, bad nga khlem da tip satia. Te u la sheptieng bad u la ong, Katno kaba sngewphieng kane ka jaka! Kane da shisha ka dei ka ïing U Blei bad kane ka long ka khyrdop jong ka bneng. Kumta u Jakob u la khie dang step phyrngap bad u la shim ïa uta u maw bad u la pynlong sngewkhlieh, bad u la thung mawbnai ïa u bad u la suit umphniang ha kliar jong u. La ai kyrteng ïa kata ka jaka ka Bethel, hynrei ka kyrteng trai jong kata ka shnong ka la long ka Lus. Te u Jakob u la smai u da ong, Lada U Blei un don bad nga, un sumar ïa nga ha kane ka jingleit jong nga, bad un ai ïa nga u kpu ban bam bad ka jaiñ ban kup, haduh ba ngan da wan phai biang sha ïing u kpa jong nga ha ka jingsuk. Te U Trai un sa long U Blei jong nga, bad une u maw pat ïa uba nga la pynïeng kum u mawbynna un sa long ka ïing U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 91. Ko Blei jong nga, nga shaniah ha me. Uta uba shong ha ka jaka rieh uba halor tam, bad uba ïaisah ha ka syrngiew uba don bor, u la ong ha U Trai, ka jaka rieh jong nga, ka kut ba skhem jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Ko Blei jong nga, nga shaniah ha me. Un pyllait ïa phi na ka syrwiah jong u nongriam, na ka khlam ba pynjot. Un tap ïa phi da ki snier jong u, bad hapoh ki thapniang jong u phin ïoh jaka rieh. Ko Blei jong nga, nga shaniah ha me. Namar ba u snoh ha nga ha ka jingïeit, ngan pyllait ïa u. Ngan ïada ïa u namar ba u tip ïa ka kyrteng jong nga. Haba u khot ïa nga, ngan jubab ïa u. Nga don bad u ha ka jingjynjar. Ko Blei jong nga, nga shaniah ha me. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 9, ki dkhot 18 haduh ba 26. Katba u Jisu u dang kren, ha khmih, uwei u rangbah synagog u la wan sha u. U la dem khrup ha khmat jong u, u la ong, Ka khun jong nga ka dang shu ïap, hynrei to wan ban buh ïa ki kti jong me halor jong ka, bad kan sa im. Kumta u Jisu u la ïeng bad u la bud ïa u lem bad ki synran jong u. Te ha khmih, kawei ka kynthei kaba la pang mih snam jur la 12 snem ka la wan na shadien u Jisu bad ka la ktah ïa ka syrnai jong ka jaiñkup jong u. Naba ka la ong ha lade, Lada ngan ïoh ktah tang ïa ka jaiñkup jong u, yn sa pynkoit ïa nga. U Jisu u la phai, bad haba u la ïohi ïa ka u la ong, Wat tieng ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Bad ha kata hi ka khyllipmat la pynkoit ïa kata ka kynthei. Te haba u Jisu u la poi ha ïing u rangbah synagog bad u la ïohi ïa ki nongpud sharati bad ïa u paidbah uba ïawin, u la ong, Ïa kynriah nangne, naba ka khynnah kam shym ïap, hynrei ka shu ïohthiah. Te ki la sdang ban rkhie beiñ ïa u, hynrei ynda la pynmih ïa u paidbah shabar, Jisu u la leit rung ha ka kamra kata ka khynnah bad u la shim ïa ka na ka kti, bad ka khynnah ka la khie joit. bad ka khubor shaphang kane ka la phriang kylleng kata ka thaiñ. Ka Gospel jong U Trai.